16 March strike success, success. Mynta ka sngi na ka liang ka Meghalaya Joint Council of Trade Unions and Associations, kiba hap hapoh ka United Federation of Bank Unions ka ri India, ki la pynlong ïa ka jingïakhih ba ar sngi da kaba khang khyrdep ïa ki bank ha kylleng ka ri. Kane ka jingïakhih ki nongtrei jong ki bank sorkar ka long halor ka nongrim ba ka sorkar India ka thmu ban aiti ïa ki bank paidbah ban pynïaid noh da ki riewshimet. Punish. We demand the immediate collection of corporate NPAs. We demand, we demand. We demand immediate recovery of corporate NPAs. We demand, we demand. We demand punishment for willful defaulters. We demand, we demand. We oppose privatization of the banks. We oppose, we oppose. AIBSC im slem. Im slem, im slem. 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 Ka jingïatylli jong ngi im slem. Im slem, im slem. Ka jingïatylli jong ngi im slem. Im slem, im slem. Ka jingïatylli jong ngi im slem. Im slem, im slem. United Forum of Bank Union im slem. Im slem, im slem. BFI im slem. Im slem, im slem. BFI im slem.